Confederation of All School Teachers of Meghalaya Fastam Hakajingalam uba Sanbor Jungai menta kasing kanyo terig leber kilapin bana bakin penlong ika general meeting haka arpwe terig leber bani kren halor ki mat kajingle bam sunyo jang ka sarkar jila haka bay day ba kajing dawa jang ki hakajing kren kilat pathai ko bor uba Sanbor Jungai ula ong ba sarkar kampala ban pen shash ko lani ban pen ulong ika jing dawa jang ki ban kintiu no eka tulop pat ban kintiu ki shaka deficit system Stop. Kabari ka seng ka jong kinohikai school ad hoc kabari ka seng na usnem arhajar khat khandai nagabenta bandawa naga sarkar bangin upgrade ya ki school ad hoc sya ki school deficit. Dekai ka bangin kadan menta sani bha kalong ba hau bana January baro piatip igi pres bangin pelong ya ka jing yaki ka bangin bana na duka khat nyo tarik. Andrai haka kat pra tarik ka sarkar kalapha ialau jong nomi khmat ni la banong secretary jong ke education ban khat ban ya kren but unong yalam jongi president kemet naga pentati kam ki jongi but hakani ka jing ya kren ti naga liang president ula submit ila ka jong ke memorandum ke proposal ke badai jong ke fastom naga benta ki jing dawa ki jongi but ndrai menta hadu arbanai ni tip banaga liang jong ke sarkar kam sim lale ai tang kendia ru alor hini kijing dawa kijong ni lani tak bakin ya keren para makiru komut kadang susah be hasui temenin gasni ni la pelong ya kata ka meeting ke bekerke jong ka CEC meeting ni la banong bat hakate ka CEC meeting ni la rai da kawai ka jingmut ba ngin pelong no ya ka general meeting hakani ka sniling kong ka banwan ka arkuwai tarik hangni ha state central library hakapor khatway baje minstep kata kalong karai jong ka CEC namar ba ni so thu ba nakaliang jong ke CEC member hadin bangilayat ni so thu bangilay kendo mau jong thut ubahe te kamut mentangi dan kam no ya gaji arab jong ki no hikai bat ki balai kersan ni nanduk ni kisnem ke baladat bat karai ke bangin sim kata ka singi kalong be karai ke jong ki no hikai ki babun te ka ba arpat kalong ni ba Iwan hindi bangin kerpat ya ki para no hikai ki jongi ki badai ki no hikai nadu ki no hikai school ad hoc ki badai jong ka lower primary ka upper primary ka secondary bat ki higher secondary bakin ya mi syakmat banwan syakatai ka jingyalang ka bangdam kam man kran hangni ka long ba tongin ya bret no ya kani ka jing snow ya pher hakita ki kenhon seng namar bangitip bangidan lalaki jong ki seng ila manlong ki ba pher ngin bret no hendrai ngin wan syakatai ka general meeting kamut tang nakabenta ka jing dawa jong ka kpo ka jongi namar baro ngitip ba hinohikai school ad hoc kilong ki balasya iben ba ha ka sarkar ngila ki bamju perkhat nakabenta ka jing ka jongi namar ha ka perthai ka bangi im menta ni ekran ya kata ka jing ki udor ki mar ki mata jingyo jongi nadu bangi sedang banjoin haduk menta ka sa be kumju to ni na ekran bun kita bat kabalai pat ka bangakwa banbu jing kerpat hang ni kalong ba ya kinong penyat jong ki school kamut ka ki school management committee hila bandai ki school shimen hila bandai ru ki school ki bala penyat da ka snong hila bandai ru ki school ki bala penyat da ki mission ki baper ni bu ya kani ka jing kerpat hakmat jong kini ka management kamut ba kim pelai lut ya la ki jong ki no hikai laki don ka mensim bakin wan sya kani ka jingalang lani wakin ya sim benta hakinu kinu ki program ki bafer jong confederation namalodang ya kran ha ka bakut ngitip ba ka jingsiyo ka bangiyo ka babun ka daybik na ka sarkar bat na ka management kamut ki yarap kindiat kansai ti namar kata kata kumut ngi kerpat rit hakmat jong kini ka management ba kin ailat ya kino hikai ka mon lailu jong ki bakin ya mi syakmat bandawa yala ka jong ka hok namar balada ka jingsiyo ka biang nila banong be ba kini ki school ki ba penyat daki kenhun ba pher kamut kinyo ya kino hikai ki batubit lada ki ban kam hadin habut